15 lakhs in Japan. International caregiver jobs now open. 80 plus candidates already placed. Visit us today to know more. Haka step nyoterik jilio ajar pun riu ki nong shong shnong ka shnong longkong East Kasil district kabadang hab hapen rusla constituency bami khmat to baper stone ten song komemle bat ubaderu sembut mitrang ba kajala kalami ban penherkrat ikinong tre ka company NBCC ki bamut ban ker khaput adu zero line kani ka kam ka de ka sien ka baning kong ya kinong longkong ban kthong ikinong tre NBCC bat nakapor shakapor lapha jimpet ngo shiki bor sarkar penban omdan setia ke jingpai bat ke jingkren uba persatuan tensong hi saus nam mensua banyada yaki kasulong tang ki kularkai ki bor penia snong ki angnut bala kumno ban airport no zero line lane ban kampen kluj iki namar kim dan khando jakaputa daki weipat ban phet lek trei ne lek rap liang ki bor penia snong ki lapha jingtho sigi bor penia kapur usla civil subdivision bakan simkhya ya kan yakam kinong snong da kabas ngosi ki penpau ba haba tang badon marjan bat ka bangladesh ru ki sha pendik lai pujai bat kimtip ayu kanja lada ka sarkar kam sngam bat kalawai jongki kanlong kabadum andal hap lei shari bangladesh kumba hakine ki saus ngi menta ka jong ka company NBCC kalawan ya ka ban mut ban khang no ya ka fencing bangin hap no siapo jong ka Bangladesh te kum nakaliang ka jongi kum ka shnong kum kinong shnong ni penpau ka jing persyajur ya kane ka jing la jong ki company namar ba kum balah news nem ai ngimpat yo ya ka jubab nakaliang ka sarkar namar ba kum kinong shnong ngilabu ya ka jing kerpat rit nakaben hak ka sarkar bahkan donlem kata ka jing isn ai nakabenta ka jongi kum kinong shnong bangin yo ya kata ka jing shong suk shong sngan hapo ka shnong ka jongi te nakaliang ka jongi hinaka posh ka por ni kerpat ya ka sarkar bahkan khanglem na po zero line te kum tahi hakane ka por ka khlimat ka mentar ngi bu biang hi ka jing kerpat na ka sarkar ba kum ki local MNA ane ka sarkar ka India ka jongi bahkan wan ban jingo lem na ka benta ka jongi hapo ka shnong ka thau ka jongi bat hakaju ka por hi ngi bat ngaban biang ba ngi persya nakaliang ka jongi kinong shnong ba ka NBCC kan khang kerdep kumne te habaki mut ban khang kerdep no te meningkong haki ngamlakan mau syu haki snem ki balalai ki khang ki mut ban khang tang khendiat hendai mentale ki lamut ban ki lati ki thliu lakumba ter baik kene ka jaka ka balalai na ka shnong ka jongi meno thara ki ti kenal men sautarik banai menta hiu banai nakaliang ka jongi kum kinong shnong lada kane ka NBCC kale ada ka kan shna be kan yaj be ka jingtrai ka jongka te nakaliang ka jongi kum kinong shnong ngi persyajur ngin mi hi kumbangi lami hakini ki saus ngi ban persya ya kata kumbangi lalong kinong shnong jong kari India ikwa hi bangin long kita kinong shnong jong kari India bun ba hi jingdonong khamtam kumbangi lalong kita kinong shnong jong kari India dadangin hap long ka jingdonong nakabenta ka jongi kalong kumno hi bangin syu hap ngin syu lek no syatei ti kalong ka jing dunong hiangi khamtam kumno ngin lek kum kapulai puthi kine ki kena samla bun ba hi jing dunong hakiliang ki jongi kum hapo ka shnong ka thau im don jing singan pio hi mo wat langi syong para khasi khararu ni bun ba ki jing kendu ha ki jing ki jing jenjar ha katu ka thim kan notam bat ki khar bangla ngi kendu ngi mat kita ki jing satu ki jing satim khamtam ngim don hiru kata ka jing shong suk shong singan hapo ka shnong ka jongi nakaliang ka jongi kum kinong shnong ngi kerpat yaw local MNA jongi baun wan ban jingo lem si hakawai kasngi hakane ka shnong ka jongi bangidon hapreng kita ke jing ki jongi ni te kup kasnong ya persyajur kane ke jing khang kane sanar sia mana duk mensual adep khang kane asok man jau mat man si man kapor kane mola lung ka man si man kapor pen mi kane ju si ka ju chano kingin phet mi pisar don jakar don kalat don yangi ben phet chai pang prik ki ba don kapor ban yarap lam yangi nghe rồi công ta thì nghe per xã dưa thì cái cái tiếng thằng cái party thì cái số car bà con phải văn cho ngợi ya nghe là cái tiếng e thì dân già rằng cái tay bên này là cái một ban văn sẽ của sao
Along isu pensang Ngomno vi la sistem la hat cepat bangla tu vi la sistem la cak terok la cak kenyot la cak sung jenjar sistem tu. Ba mensua nani mensua la ang la mun nekar napa senang. Menta pakai mun sedang train nani na bang cukar kedem na ka senang. Jadi la ho dia la ho jenjar sesat pala dia. Kasang kasa long kata ju sung suk su. Dia tak kena sistem lang ini. Perasaan senang senang lah. Jadi kata keburum kepala tang kita kiru mat ki bal em ki ba kumpulan yarap lem ki nei kumpi sarkar ki bal em ke bor kumpla kila thmo ki bangkan nak tar wir la kermen kam se bekar ta ndete ket ba ki la thmo se bangkan naneng tapi la jen cari Benta kena kepel la bensin hilang persiai, long kepala kang hina de kisnem la san snem rosnem tarai. Te kabana kabah tia la persiai entam bala persiang kin karbiang tia. Te kum karai bui bakwa ina kasulkar kepala pa isya sulkar. Kata karai babe ina kasulkar bongker kana jirlainnya bong ayong yarap kani. Bui kata la be kata atlik option. Ada nolak kan kana surlain bong yarap kani. Bang Yarap kana ka cube bang thau ke sinong ki thau ma bang yo kita jong yarap ina sarkar hiti bang yo jaka bang mi nane nah kalian mi te persiap be te long ha persiap bale kampu yo ina ka sarkar kana ka jong yarap ne ka jong ordan makana ir bang ajong thak bang ki siti ki na ke bala ai mi ina ka tawi persiap be gali si sinong he bang ya persiap be ngata senang aku abai bangkar bai nane napo angkar bai na lai bai senang bang pelai bai na ka senang wa bangkar pelai lem na ka senang bao nhiêu nhu em jaka nhu em putai lai na ne nhu đây bang khang na ning senang khang bai cha po senang uyen song bai cha ning wa bai bang khang tang ka tai bao nhiêu cũng ka jong mang he đây man chua bang khang bai na thum na pilar bai khang I persiabai nakan. Nakaliang ba ramu khongsder rangba snong uloong balada airport kasnong jengki kan hap sa Bangladesh bat kum kin nong song snong ki khuslai ya kalawei ladak sarkar kampai khmat sa kijing jengki walla ki kai phot kubor ki thu baksipai BSF kila shem ya kasin jam ban yada ki handai ladak ki bor sarkar kimle ei kan sami ka jing ka bakrau hadien habun ngalalong kumurang ba snong nadu bawan kene ka fencing area ka pendai ngalong kumbah news nem tam lane duna denrai kene ka fencing nadu bangalong kumurang basnong ngila khang ye kene ka fencing ka ba apoi jo ke area snong ka jongi hendrai syaki wei pat ki bomdai ki area snong jongi ngimnom khang hendrai ka jing khang ka jongi ba kinok ngap ye kene khobor ki dei ban skotu chai ka jing khang ka jongi dei na benta hapo jong ke area snong lengkhong telalong nakaliang ka jongi ka jing khang ka jongi ka wei ba ka sarkar bat ka company ka wan ban khang ha ka jaga ka jongi nalor ka snong ka jongi ka don charum te pilade ka sarkar ka de basutu namar ngisong bat ka ri ka banabar kamde bang ngisong bat ki laki jong ki jela ndai ka ba sotu bang ngisong bat ki ri jong ka ri Bangladesh tengi don pada ka sarkar kan khang ka fencing nalor jong ka snong ka jongi kalong ka basem jing ten ndai nakaliang kinong snong kilarai ba hapo ka ri snong ka jongi ngim island ban khang na lor juga snong kamtam kane kamdei ba kane company kawan dong tang sisin na kadin ka bangi khang news nem menta ka lolong ka balai ka jingwan ban persiang ban trebiang tenrei na kaliang ka jongi kum ke dekat jong ka snong lane kumurang ba snong rengkat jing ya trelang bat kinong snong ngisim ka wei ka jingmut bat ka wei ka rai lada ka sarkar kamla ban khang na zero line na kaliang ka snong ngilaong ya ka sarkar ngi ailat ya ka sarkar baka kanu kalat bakan ay yangi ka jing syong singan jadi tang kata kawai te kabaar ka jingmut ka jongi ba ka sarkar balai kamla ban one page na benta ka jongi lakum ban news nam ka jing ka jongi kalau ngai kublai ru ya ki media ki bana ka por ki ba ai ya kane ka khubor ban poi ki bor ki balor te kamtam ru nga ai kublai hiru ya MLA ka jongi te ngai scam hiru ba nakaliang bon yo i ya kane khubor bo unang la susu bandang peni kidak na benta ki kinong snong na benta ka nadu ka roy kapar hadu nakaliang ka jing ka jongi na kene ka fencing ndai ka bakordor tam ngim kwa ya kata ka roy kapar lada ngim yo ya ka jing suk jong ka mensim hapo jong ka snong lengkong dei kata ka wei ka ba ngidon kam
ningkong idon kam ya kejing suk bat kejing syong syang te henry bunsin ha kejing im kejing kibriu ngikwa ya kejing mentoy henry bunsin kejing mentoy kamut banur wan posnong bun kejing lebang idon ha katake kum kejing ya ka sarkar bulan cispasan po balai ka sarkar ba nadu ba kasnay ka fencing balai kam pule lupa ya kisnong gibran ha syabar jong ka fencing cispasan po henry menta kalawan kejing yang i harendang ni ha ban ki lempat barki berusnong menta kan nyau tarik ka step jong ka singi belai te henry walalong ki singi belai henry gayo baki paj ba kilong ki baskem menta ngi lala ban be ya kini ki fencing kilakit kinar ki ban penyeng hane ladang ilong ki ba jam lane ilong kita ki ba telot try menta kilayeng kini ki pos menta pinwan mapi henry menta hapo try ngakum ba kendai baje ngilayeng kilayami paj ba ngilayawan ban ya sim kawai ke jingmut bangin sya bangi persyajur te henry nakaliang kibor jong company kim ong ki sim kum karai kum bangi lapen mi henry ngikwa pa dia ka sarkar kano karai ka ba wan ban tre ya kana ka fencing kadai ban ai jing tip yang ka baskem bat ka karai ka bakala ban yang bangin ailat ya kana ka fencing bakan tre na lord jong ka snong jong henry lada ka sarkar kam ai kalat ka basingan yang kinong syosnong ngimnom ailat ya kana ka fencing bakan ker na lord jong ka snong ka jong Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ikan diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jengki marbam kajing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we kajing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya